Kublai yepi baro sasisen ngap tiang sung bhai yepi hakani ka puli khubor ngap shipang balada ka degesen ka baningkong yepi hakani ka channel ka jongi tes ngubha parlok pan ai ka jingkershan ka jong phi da ka ba phi like phi share ba subscribe ru yakani ka channel bat na ka bentai ki to ki balada ban subscribe kublai 6000 ngu ya ka jing spoon ka jong phi ki khubor ba manta kasngi ka kharsau trik ulber 8000 ar phulai dei ban sam bha alang ye ki khun Shynrang ong uba Michael Shillong khalai trik ulber President kamat chaprang uba Michaels emul ong bahadin arpos nem ka jingya lenti jong kamat chaprang ban pensunguthu pait ba ya ka jingdan kam ban ai ban talem ya ka bha kanong kanti jong ka yeng ka sem shaki khun Shynrang om shu tang ye ki khun khadu jong ka yeng ha bakran bat kilat pathai khu bor man takasni ulo ong ba kapor kala I ban mi no shakhamat ban ya kaner ya kiti ka jingkarshan na upait ba ka jat ban rew khanang bakan panlong an no ya kani sakani ka wei pat ka khubor ngamdan ai ban ong ai ka an kan le ya ka baran kam ong usangma Shillong leber khatlai terik u Thomas sangma lamphang bathamai ka yeng darbar thau an ka jalaul ong baun ailat ya ka an bakan le ya ka baran kam halor ka jingsha ujor ka jingsha kan no dan kti ban le be ijat ya ka wei ka briu Habakren chakilat pathai khubor hakala asngi ublei u Thomas hulong ba umdan I ban ong halor ka tei ka benta hendai un ailat ya ka an bakan le ya ka badan kam namar ka jing tokit halor ka jingsha kanno jong uru kadang ya chakmat kumban shupan kan ma u Thomas sangma udei unong mikmat kan not turan na ka National People Party ulasha kan no dan kti ha ka bale be ijat ya ka wei ka kan thei Hakabayadai bat kani ka jingjala ujor jahar persaya u hau benai jeliu jong snem arajar arpuwei bat om tang kat tau Thomas ulasha keno ru baudan kti haka kaman le kiwe ki kamrunar Ketika kentai kala ujor jahar persaya u kala keno bauladan kti haka ban le be ijat ya kala kattu kan nisin hasilong nado ubenai kala lingkot arajar arpau hadu ubenai yong arajar arpuwei haka yingsa jongka bat haki hotel ki badan haka nongba hendai nakal yang u Thomas ulakan tat ya kani kejing keno persaya u sakani ka weipat syakem ar bat katrok kwai Shillong leber khatlai terik Kishipai kaput border security force haka kharatrik mentau benai kilayo kem ya arngut kibriu bat kilayo bat ya kawai katrok kabahe kabakita ki kwai ki basong dor hadu khandai phaulak na ka thain kaput jong ka East Chantia Hill district katkum ki kerbo bala pelat bakini ki arngut kibriu ki bala syakem bat kumjo lakurup ya kini ki kwai bala kit haka ni katrok namar bakim shem lala ban aya ka jubab ka babiang bat kim dan ya ka jingpen I ya ki kot kisla ki babiang halor kani kini ki arngut kibriu ki dei na Karimganj Assam kilawan nakathan kalan hendai kishipai BSF kilayo ban bat no yaki ni kibriu bat yaki kuai balayo ban kurob la IT shaki police station kyang ban le ya ka badan kam Sakani ka weipat ka jingmi ka VPP kala ban kta ha ka election MDC ha Khasi Hills Dr Khalukhi Shillong leber khatlai tarik u President ka National People Party Meghalaya u Dr WR Khalukhi wong ba ka NPP kala stang ban pen khre na ka banta ka election MDC ka ban Salong House nam arajar arpusau shaki Khasi Hills Autonomous District Council bat Shajente Hills Autonomous District Council U Dr Khalukhi u badairu MP ka Right Sabha ul ong bawat lada ka VPP kam syam la yo ne job pun ki MLA nari khasi Hendrai kan le bah ha ka ne ka election MDC ha ka bayadai bat ka jingmi ka Voice of the People Party ka badai ka sign parthai thammai Dr Khalukhi u la ko bor ba ke jingmi jong kan ne ka seng kan kta bha ya ka election MDC ka rilum khasi ha ka election MLA ka barang shudap ru kala penlingo ha ka babaro ki klampoi perkhat ba om tang ba ki job saungut ki MLA Hendrai ki lapen kथा khle ru ha ki babun ki weipat ki constituency laong u Dr Khalukhi nalor ba ki jab saungut ki MLA la yo iru ba ka jingmi ka ni ka seng kalak ta ba ha meliam mau phlang ba ha omsning constituency ha ka ba ka jingya khon kala dei bet bad upra laong shu u Dr Khalukhi ha ka bayadai pat ki rilum jantia u Dr Khalukhi u laong ba ka jingya khon ha ka election MDC kan dei bet ha padang ka NPP bat ka UDP bat omdan jingkta AA ya ka ni ki seng thammai kum ka Voice of the People Party bat ka TMC ha ka ba laong ru bawat la ka Congress kala herbha hendai ki dangdan pat ki vote wala kan dan ka jingya khon harilum khasi hendai na ka liang jong ka seng ngila dap pan pin khre bat kumno banya khon laong u Dr Khalukhi Sakani ka weipat ka khubor ni pelat ya ki barjala baki ong bandai chasel char ong ki pulut ki infiltration nongpo khalai trik uluber
ha ka baya dai bat ki jingkno da ki bar jala ki bala shakem nen kasngi ha ki dekhot ka KSU msning circle ki bala phla khmat ki dekhot ka KSU da ka ba ong ba kila siu ya ka pisa ka ba 1,000 shaki pulit ki badan hapo ka infiltration check gate ni ka jaka talasi mender ka badan hau bernihat hendai na kaliang ki pulit ki ba ap ha katai ka jaka talasi mender ki lakan tat halor katai ka jingkno da ki tai ki bar jala habayakran baduba asli tang upulit officer uba daipet yakatnat infiltration habarni had ulo ong bakatai ka jingkano da kitai ki bajala ka long ka bapentho bria yakatnat hi borok owai namar katai ka jingkano da kitai ki bajala ka dai ka bamdan nongrem hai ruem hendrai kadai tang ka jingthamu ban pentho bria yaki pulit ki ba apha katai ka jaka haba batai halor ka jinglat kitai ki kendai phongut tam ki bajala ki basong ha ki artli ki bas ha ka bala shabat no ha ki dekhot ka KSU homesning nakaliang utai officer pulit ulo ong bakila palat ye kitai ki bajala kadai hadien bakila thok ye kitai ki pulit ta ka ba ong bakin let chasilchar ya kitai ki bajala ngila bat ha berni hat bat ngila lap bakim dan ye ki kot kisla ki babyang bakin rung shaka jalla bat kham tam na ka benta bakin let bala ha ki jaka bapher hendai ha bakila thok ta ka baki ong bakin let chasilchar kumta ngila palat ye kitai hendai ngimte bi ai bakitai ki bajala ki dan ya kata ka jingtmu ban thok ban shukor sakane ka weipat laweng ya ka curfew ha sa asnyang Shillong khalai tarik uluber u district magistrate ka Western Hills minta kasngi kala penpena patba balaweng no ya ka curfew miat ha kasnong sa asnyang nado kasngi nikong hadien bala songsok songsan kalawan phai biang ha kani kasnong Laban penken mau bala penjari da ka curfew ha ka nikashnong sa asnyang kalong hadien baka jingpen bena ya ka result election job kalami ga jingkul mar ha ka teka makoyau constituency ha ka ba kinong kersan ka party National People Party kilapitar ya unong job ka United Democratic Party ha ka teka constituency shushu na kaliang kinong kersan ka NPP kilalit banlun mau ya ki yeng kisem bat kinong kersan ka UDP Katkum ka hukum bala penmi daw district magistrate laweng no shi sindan ya ka curfew miat hapo ka nikashnong sa asnyang Kublai shibon ye pi baro ngin sai shem biang bat pi ha ki bei pat ki khubor